Mynta ka sngi ka 11 tarik Nailur 2025, ki pulit jong ka Ri Bhoi ki la pynlong ïa ka jingtalasi kali ha surok bah NH 6, bad ha katei ka jingtalasi ki la kham peit khmat ïa kito ki kali kiba tah ïit ïong lane ki tinted glass, kiba pyndait ïa ki LED light, kiba pyndait siren khlem da ïoh jingbit, bad kumjuh ruh ïa kito ki kali bym biang ki kot ki sla. Lyngba jong katei ka jingtalasi kali, ki pulit ki la ïoh ban daiñ kuna na phang, kata naduh kito ki kali kiba tah ïit ïong, kiba pyndait LED light bad ki bym biang ïa ki kot ki sla, ha kaba tang ha katei ka sngi ki pulit ki la ïoh kurup haduh 1 lak tyngka ka pisa na kaba daiñ kuna na ki nongñiah kali ba tah ïit ïong, kiba pyndait LED light bad ki bym biang ki kot ki sla. Ha katei ka jingtalasi, ki pulit ki la lap shibun ki kali, naduh ki kali ar shaka, ki kali lai shaka haduh ki saw shaka, kiba la pynkheiñ aiñ, ha kaba la lap bun ki kali kiba tah ïit ïong bad pyndait ki LED light, kaba pynwit ïa kiwei pat ki nongñiah kali ha surok. Ki pulit ki la khang ïa ki kali kiba tah ïit ïong bad ki la bthah ruh ïa ki trai kali ba kin weng noh mardor ïa ki LED light kiba long pyrshah ïa ka aiñ. Haba kren sha ki nongthoh khubor, u Additional Superintendent of Police ka Ri Bhoi District, u Orville Massar, u la ong ba kane ka jingtalasi ka dei kaba la pynlong katkum ka jingbthah na u Superintendent of Police jong ka district. Sa shisien pat ba pynshim ïa kane ka sienjam ba pynhiar sha surok, ba pyn-ai kane ka awareness sha kine ki paidbah kiba ñiah kali kamai, kali private. Kumba shu ong i, ngi kum ka police department ngi ïaid katkum ka direction jong i Sir SP jong ngi, iba phah ïa ngi man ka por ban ïadon ha surok, ba ngin ïa check ïa ki kot ki sla, ïa check ïa ki license, ïa check lada ka tinted glasses ruh ka don. Te kumjuh ruh, kumba shu ong, namar ba mynta ïa ai kane ka awareness man ka por hi, ngi batai hi man ka por. Hynrei kumba phin lap hi mynta shi, phin i kum shathie, ki bun ki kali lehse kim ïa bat ïa ka license, te ngi kyrpad ïa phi lyngba ka press, ngi sngewtynnat ba phi don lang ruh ban phah ïa kane ka news ïa ki paidbah ban pynbiang ïa ki kot ki sla, pynbiang ïa ki documents. Namar kane ka checking khamtam ym dei tang ha Nongpoh ruh, sha Umiam ruh nga tharai phin sa lap, te sha Umsning, sha Byrnihat ka checking ngi ïaleh jan man ka sngi. Te kam dei kane ka checking ruh kam dei, kumba shu ong, ban pynjynjar ïa ki paidbah, ngi ruh ngim kwah hi. Ngi sngewthuh ba kane dei ka highway, ki don ki lynti, ki briew kiba leit sha Guwahati airport, ki don ki, lehse ki paidbah ruh kiba beh ïa ka pang ka shitom, ngi sngewthuh ïa kata. Ngim dei ngi kham wan shane ban pynshitom ne pynjynjar ïano ïano ruh. Bad ngi kwah tang ïa ki briew ruh lehse kiba ni, haba phi la bat ïa ka kti ha ka steering, phi hap shim khia ba kato ka kali ka dei jong phi bad ka license bad ki kot ki sla ki dei ban don bad phi. Phim lah ban shu wan ne ban ong namar mynta ngi la don da kane ka e-challan. Ngan shu check, ngan shu plie tang ka number, nga la lap ba phi la siew ne ym siew insurance. Ym donkam shuh ban ïa wad ai ka kot, ai kata, ngim donkam shuh ban leh mynta, mynta ka la don lut lyngba ka e-challan. Te kane ka dei tang ka jingkyrpad ïa ki paidbah ba sngewbha ban buh ïa ki kot ki sla, la phi ñiah kali ruh ñiah suki. Kam don kaei kaei ba phi hap ban kyrkieh ban poi ïing, lada phi ñiah stet phin poi ïing extra tang 50 minit ruh kam pher eh. Te lada phi ñiah suki ruh nga tharai ka kham bha. Namar ka jingbha jingmiat khamtam kane ka lane jong kane ka Nongpoh lei ba bun ki accident ki la jia. Mynshuwa ba la lap ki khynnah skul ki cross, kane ka Alpha School ka don hangne, ki la don ki accident mynshuwa. Te ngi kyrpad ïa baroh ki paidbah, mynta ngi ïeng hangne ruh nga tharai ngi i ba ki briew kiba wan ki ïaid stet bha. Don teng teng ngi hap ban phah da ka kali ruh ban beh, da ka police kali jong ngi ban beh namar kim sangeh. Te kato ka pyni ba ki paidbah lehse ki don kata ka jingtieng. Te phim dei ban don ka jingtieng. Ngi kham ïeng hangne kum ki pulit ban ong ban pynjynjar ne ba ngin hala ïa phi. Ngi shu kwah tang ba ngin check ka kot ki sla, lada phi biang ki kot ki sla te nga tharai phim donkam hi ban phet ne ban ñiah stet. Te tang kata hi, lada phi don jingkylli te nga kloi ban jubab.